Lucas Trejo udah unong lekai football na Argentina, ubay lekai ha Venezuela, ha uni ubnai celiu mentah kesnam. Ujumai ubajur, bat ubak rau pa. Ula penkala perdat ya kejing im cung Ula duno ya kejing kesam, yala ke kurim ka ba ik kejung Bat di arngut ki kun ki bau ik tap mensim. Ha kene kejing jia, ula duno ya ka lok cung Kayanina Trejo, ukun shenrang cung aron Trejo, bat ka kun kentei cung ka ai hua Trejo. Ha kabanikong Lucas masim lapoi perkhati bakum kene ke jingjia ka basosi ktang kan wan lap ha kalong ying chung ningkong la chuong bagi khon chung bat ka lok chung kila jar ngai rei hadin katu kene sngi la pentikna ba kila khatno ha kene ke jingkhnyu jumai katkum ke NBC News palat kum ba syajar ngut kibriu kila yap ha kene ke jingkhnyu jumai ha kari Venezuela kablalong ka wene ke jingjia basosi tam bat basau trim tam ha Venezuela ha kini kisnam Lucas long briu ba iet pai kalong ying long sam chung ujupan ha ki social media ya ki dur ki dar chung ka korim chung bat ki khon chung bat ki por ke ba udon tingkat balakalok bat ki khon halayeng ka klop chung kamara timode lakura kala penmi ka kerwo solam ka baong ba ka kitbok kitwiang ya Lucas bat ka duai na kamta ka jingja thai bom chukut chung ka lok bat ki khon chung ka klop kla duai ru nak menta ki weipat ki brashakta ha kene ke jingjia ka basosi Lucas bat ka lok chung ki le shong kurim bat ukhun chenrang chung lakha ha ka snam arhajar kat pra bat ka khun kan thai chung ki lakha hadin arsnam menchua hadin bla pentikna ba ka lok bat ki khun ki lakhat no Lucas ula dap da ka jing kendit bat ka jing thang mensim ka bla pen khnyu ya ka mat chung baro ka wei Ula bu Instagram story ya ka dur chung ka long jing chung ban ai ka jing buram bat pen pau ya ka jing sosi thang ka bakrau halor ka ni ka jingjia ki brew ha chitelup ka prathai meta ki tip ba Lucas ombo dei tang urang ya lekai la ne unong ya lekai football udei ru kpa ba tengah ubladu no ya ki ba ik pathon ha ka jing im chung bat ka ni ka jingjia ka ba sosi ka blawan lap bat pen kala perdet ya ka jing im jung Lucas Kulai sebut ni pibaro ki perlok la sengap ya kene ke jingjia ka basosen bat ka basosi namenta Lucas Trejo ubladuno ya ka kurim bat ki khon ke ba itep mensim chung bat menta usa setang marwe in the rustle of wings though you've taken your bow the curtain won't close for the seeds of your life keep on learning and grow. Rest in peace, your story lives on like a hymn in the valley, like the rise of the dawn. The angels are singing, but we're holding the song. Rest in peace, you were never gone.